Kini ketika All India Radio Shillong ke kubor ban puli da iba dahun ramde. Kimat bakongsan juga kubor mentaka stem. Kesorkar ketereben ajing hikai bapaka hakari kaliang kajing puli ke kuat kekia ong menteri ketenat ke kuat kekia kari Dr. Mansukh Mandavia. Beliau sembut Menteri Rangba Kejela ya ke Office Executive Engineer PWD Roads Mauplang Division ha Mauplang. Bat ya orang semifinals ke Argentina bat Croatia ha ke FIFA World Cup arajar arpoar. Iku buar babenya. Kesorkar kadang persyang ban pentrikam ya kerukom ke balong ke wei ban penklan ya ketenat ke kuat kekia bat shimro ya shibun kilat kilenti ban penjanai ke jing pentrikam bat ban airu ke jing hikai ke bapaka hakari hakaliang ke jing puli ya ke kuat kekia. Haba jubab ya ke jing keli ban rab ha ke kenta keli jing keli ke yeng dorbar Lok Sabha nen kesngi. Menteri ketenat ke kuat kekia kesorkar pedeng u Dr. Mansukh Mandavia ula ong ba kesorkar kalapin kiu ke jing dan kisit jong ki MBBS nak khat saw hajar tli house nam arajar khat saw sha ka khandai phundre hajar tli kumjo ek seat PG ro lapan ke sha ka 100 hajar tli ula ongro bakari ka tre shitom ban ai ka jingi kai ka bapaka hakari hakale am jing puli ya ka kot ka khya Usambut Menteri Rangba Kejela Meghalaya ba Preston Tensong ula play ka office jong u Executive Engineer PWD Roads Mauplang Division ha Mauplang henen kesngi. Haba ajing kren ha kani ka jingelang ba Preston Tensong ula ong ba kani ka division kamdei ka bakanti na ka subdivision ka baladon Henry ka ka division ka balathaw thamai bat ka subdivision ka badan country kamhi kumbajulong. Ula pentip ro ba ka sorkar kalarai banthaw thamai South Liki PWD Division hada dengre kharkuta Maushin Road bat ha Mauplang. Daga jing temu ban penyar ya ka jing syakri jong ka sorkar bat kumjoro ban penjan ya ka sorkar syakipat ba. Usambut Menteri Rangba ula pentip ro baya ka PWD Shillong South Division an sapan kendra no syapen ursla kanang ban pendunai ka jing kapnya ki kali hasor Shillong hakaba ula ongro ba ka sorkar kadang don hakalenti minta hakabaya day bat ka jing pen kendra ya ki office sorkar syaki waipat ki benta jong ka jela. Kesorkar pedeng kalarai ban place alai spa tali ki one stop center hapo jong commission Shakti hakarukom jong ki kala ki babun. Hakajing ajubab ling bagajing to halok sabha ka Menteri Ketenat Women and Child Development ka Smriti Irani kala ong bakini ki one stop center an saple haki district ki bakio ba kajing don ki kamsne persya ki kenthei ne ki district ki bayar ne he ka jaka. Ya kani lapin syong nong rim na ki jing syam bat jing mi na kani ka senjam bat kumjuru ka balong ka jing mentoy ki kenthei. Kani ka menteri kalaya thuru batat hadu menta kiladon news pa sanpu pratali ki one stop center ki baladep mang bat na pring kini news pa live hoteli kini ki one stop center ki batrekam hakaleng kari. Chief Executive Member CEM ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Titus Tarwell Khain ula ong ba habayade bat kajing temu banbo eki police outpost hagitan kapot ula ajing mot badai banbo yaki hakashnong laper ne ummat bat hakashnong tli ki badan hari boy district hakashiti balatho sha menteri ki kampo yeng ke sorkar jela bala kemen ramboi u CEM ka KHADC ula ong ba ki kli nong sensyar ka raj nong tung kilakan tu ke sorkar jela bakan bo ya ki police outpost ha laper ne ummat bat ha tli rengkat ke jingdon jong kumbasan phongot ki pulit ki bala biang ro ki tiar yale bat ki tiar ki bantem mi ki pat ba banya dai ki nong shong nong khasi na ki no ki jing thambor jong ki nong asam. Kakasi Department jong ka St. Edmunds College henen kasngi kalarake ka jingdap shispa prapos dab jong kakatien khasi kum kakatien balapen dan kam ha katho katar ha ka program ka balawan banishim benta daki khinna apuli kinong hikai jong ki college bapher haba ajing kren ha kani ka program u Dr. Silvanus Lamare ula ong baha katho katar jong kakatien khasi ka jaj benreu khasi kalayo ya katho katar om daki kitien ki batho Henry da ka bashu batai kitien u Dr. Lamare ula kren ru halor ka jings dang jong katho katar ha kakatien khasi da u Thomas Jones u balapen kala khasi ka jing duai utrai house nam khat pras pa sau puar bat u balapen kre ru iki kot ya ka kot khasi ka bat sepenni
Ula kran ro shapang kiwei pat ki missionary ki blatho ikikot hakaktian khasi na do usnam khat pras pa anyo puwe. U Dr. Silvanus Lamare ka jingkren jong ula kada ro shapang ka jing sedang jong ka tho katar da kinong tho khasi ki bakanthop ya uji bon roy mairom uraban sing kharsuka uradhan sing beri kharwan lang bat ya kiwei kinong tho ki blatho bat penmi ya ki kot hakaktian khasi hadin jong kite kinong tho ki baladep jer kerteng. Kadika kubor kawan Shapina ka All India Radio, Shillong. Haka jingile kai football FIFA World Cup hakatar ka Argentina bat ka Croatia ka kilarung siya ka semi-final hadin do kila job haki jingi kun haka quarter final hinin kamin. Ka Croatia ka job ya ka Brazil da saw la ar haka tiebreaker hadin ba ka jingi kun kala ya kada shigol. Hakawai pat ka jingi kun quarter final hapdeng ka Netherlands bat ka Argentina ka larung siya ka semi-final hadin bakala penlim ya ka Netherlands da sa lalay kol. Haka tiebreaker. Haka jingi kun jong hado ka extra time kini baro artli kiri kila ya khay da ka batem mar arkol. Kijingi kun shibet janit kilong hapdeng ka Morocco bat ka Portugal haka por prashting bet janit bat ka jingi kun ka babot ka de hapdeng ka England bat ka France haka por kat architing bajishting sinya. Kajingkran jong ki IG hapding ka Border Security Force bat ka Border Guard Bangladesh ka balai ngilenter kala ko dehenin kasngi da ka jingin soya ka joint record of discussion ha frontier headquarter BSF Tripura ha Agartala. Habakaran sikilat patay kubor Inspector General ka BSF Frontier Tripura usumit Sharan ulaong bahakate ka jingin kando layan lechung mut halor ki babon kimat bayade bat ka bahaka miat jong baro artli kiri bakan top ya kimat bayade bat ki kam penterim ki kam snil ki baca haki kaput kum ka jing khayi ki trong ka jing pen khen an ha kaput bat layakran ro halor shibon ki kam sa teng bayade bat ki kam penroy. Ula ong roba kin nong mi kimat na baro artli kiri kila sendop lang ban a jingmut ya kijing pembet halor kimat beper baki ni kikan hun sipai kia kendo. Ka school ba Martin Luther University hinin kasngi kala penlong ya kajing yalang play ya kajing sedang te ya ka campus bapura jongka ha pernai ka baha papo ka mauran kening block East Khasi Hills District. Haba ajing kren kum ukongsan ha kani kajing yalang u Reverend Dr. JF Jarwa ubalong ru udukot nong sing jong kani ka school ba ula ai kuble ya kani ka school ba halor kani ka jingjob jongka hakabalak kalala bante ya ka campus bapura jongka u Dr. Reverend Jarwa ula ong ru ba ka jingteng jong ki jingitre lang jong ka school ba bat ki outreach program jongka shiki babon ki benta kalayrap shibon ba ya ka imlang sa lang ki blayron benta lang hajing play ya ka jing sender jong ka jing shna ya ka campus batamai ki kan thup ya u Dr. Glenn C. Kharkongot Chancellor jong ka MLCU Professor T.K. Kharbaman Vice Chancellor bat sodar shnong pernai lembat kiwe u President ka BJP ha Meghalaya ba Ernest Mauri ong bakinong shnong ki khmi shakiwe bat ki jilla kumya ka Gujarat ka jilla ka balakyo bha ka roy ka par haka jingkren shikilat pathay ko bornin kasngi ba Mauri ai kuble yakinong shnong ka jilla Gujarat ki balajet ya kaseng BJP banlam khamat biang ya ka jilla shushu ulo ongro ba kaseng BJP kan sasay ki kartong jongka baro an repotally ki constituency haka election siya ka yendor bar thawan ka jilla kaban sa long house number 1 ba dia ka thup karteng jong ki kartong an sa pentik na andala penbenay ka tarik election ka Eastern Region Community Resource Management Society ka badan hapo ka jingkmi jong ka sorkar kalayarap ikikintay ki basyong basa hakitan nong kandong jong katan sa tilamingi bakin kamay na penmi pisa na kajing raptin daga jing ajing hikay jong kani ka society siya ki self-help group ki kintay ka balay karting Banchung Hachanglang District ha Arunachal Pradesh halor ka jing tungtin kani ka jing rap kalapan kubor ikikintay ki badan hakatan hakibabon ki liang Lengba kani ka jing repted tam bagiyo ya jing hikay ka babyang Henry kilala ruban yo ya kamay ka ji kabakila ban kershan ya ki yeng kisem jongki. Hashabin penkut ya ka kubor sa shisin kimat bakongsan. Ka sorkar ka tre ban a jing hikay bapaka hakari hakaliang ka jing puli ka koit ka kya ong umantri ka tanat ka koit ka kya kari Dr. Mansuk Mandavia.
Beliau sembut Menteri yang bak kejelau bak Preston Tensong ya ke office Executive Engineer PWD Roads Mauplang Division ha Mauplang. Bat yok rung semifinals ke Argentina bat Croatia ke FIFA World Cup arajar arpoar. Penentang ila poish ke bekut jeng ke kubol ke bawan Shepi na ke All India Radio Shillong.